mynta ka sngi kaba dei 22 tarik bnai September 2025 la dep ban thep dohkha ha Mawlai Rasken na ka bynta ka prize kaba long 16 lak bad kumjuh ruh na ka lucky draw kaba long da ka Thar Roxx brand new lane da ka pisa 15 lak tyngka. Te paralok, sngewbha ngin ïa peit mynta ïa kane ka video thep dohkha haduh kaba kut jong kane ka video. Sngewbha wat ym skip paralok, ngin ïa peit haduh kaba kut. Ngi la dep lut ban theh ïa ki dohkha mynta ka step 22 tarik hangne ha pung, ha kane ka pung jong i Bah K Lyngkhoi, ka pung kaba don hangne hapoh Manai Rangchken. Ïa kaba ka jingïakop khwai kan long ha ka 2 tarik jong u bnai ba 10 2025. Ki prize kumba phi la ïohi ka long kaba nyngkong ka dei 16 lak ter ter haduh ki consolation prize bad ka bai tiket kan dei 2000 tyngka shi rwiang lane uwei u khwai. Te ngi ngeit bad ngi kyrmen skhem ba ki paralok ruh wan ki la ïohi ïa kitei ki notice khwai. Ngin sa ïa wan ha katei ka 2 tarik kaba ngin sa buh jaka naduh ka 1 tarik jong u bnai ba 10 2025 hangne hapoh ka pung Rangchken. Ïa kaba ka dohkha ka la poi mynta la kumno kumno 2 ton duna ei ei. Tang mynta la theh 16 kwintal tam bad ki dohkha kiba la shait wan theh barabor kiba la tam nangne shane shatai ki la poi da ki spah kilo hangne ha pung jong i Bah K Lyngkhoi. Te ngi ïa wer ngi khot ïa phi ki paralok ruh wan ba ngin ïa wan ha ka 2 tarik jong u bnai ba 10 2025 hangne hapoh ka pung Rangchken. Ki prize kumba phi la ïohi kaba dei kaba nyngkong 16 lak ter ter haduh ki consolation, ka bai tiket kan dei 2000 tyngka shi rwiang u khwai. Te khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha ka 1 tarik ka sngi buh jaka, nga Bah Kynjai Thongni hangne hapoh ki pung Manai Rangchken, pung jong Bah K Lyngkhoi. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh. Itu ka prize mo itu. Saw. Ngi peit kine ki kali. Ngi theh biang sa ka kali number 3 kine ki. Tai malik me ko theh kha. Oi ne de mama. Start suru. Dang biang sa kane kawei ban theh hangne hapoh pung Rangchken. Katei ka la dep. Tu la dep. Ban shu kali. La sdang ban theh sa kane ka kali. Tu. Basan. Barani medu. Bara bara do. Bara bara. Ada asal rum do. Asal. Mynta kine ki dohkha kiba heh mo. Ngam pdi ka nia kaba. Katno katno kilo long kine ki dohkha prize. Khyndai. Ka. Pung ba lai mo. La bun ha pung ba lai. Pung ba ar. Theh do, do. Tu dohkha prize peit ma mareh tu. Nga ym ïathuh re kha prize kano kano kilo. Ïathuh shuh kilo. Mo. To, dohkha paidbah. Lele. Tung ba ar. Tung ba nyngkong katu ruh. Mynta. Ba ar. Ba ar tu ruh. Ba lai tu. 16. Mynta ngi la dep lut ban theh ïa kine ki dohkha ha kane ka pung Rang, ha kine ki pung Rangshken kaba don san tylli ki pung. Bad mynta ka step ha kane ka step 23, 22 tarik ngi la dep ban theh kine ki dohkha. Te haduh tang mynta ruh 16 kwintal tam. Te kaba la theh i Bah K Lyngkhoi barabor ha kine ki pung ki la dei da ki phew kilo. Te ngi ngeit ba kitei ki dohkha kin long ki jong phi ïa kaba ka jingïakup khwai kan long ha ka 2 tarik jong mynta u bnai ba 10, 2025, kaba hap ka sngi Palei, ka sngi shuti. Mahatma Gandhi Day.